Katana tourism ka sarkar jala kalapan pau bagi khubor ki balami ha ki social media ki bakam baka jingthmu ban shna ya kata ch umyam resort and spa kan bu jingma ya kapung umyam bat ka dolan nong lumpong deng ka dei ka bam don nong rim bat ka bayalam bakla ki jing sngo kya balapan pau baka ni ka project kan wanra ka jing penjulor ya ka maryang bat kata jore ki saudong saukun kapung umyam bat kham tam ya ka dolan nong lumpong deng ka dei ka bapun sngo tho bakla bat yalam bakla ong u commissioner and secretary katana tourism lingba ukurwa hakalai puai trik leber kalau ong baka ni ka project kan yeng ha ka jaka ka ba henriu akar hadu lai henriu point shipau akar ha ka dolan nong lumpong deng bat arp kundai point henriu saw akar hak orchid lake resort kabala don lupa bat boot lingba kaplan kaba benia kaba pende jingmut kerpang ya kakam jungok kai kaba hedor bat kaba duna ka jingkta bat kaba pentik nai kila jingada bapura ya kamaryang ka umyam hotels private limited ka SPV bala menjur kala dap yo ya ka consent to establish da ka baya soy ya ka MOU ba ka IHCL ban penya ya ka ni ka jingdon jingm kum ka taj umyam resort and spa katanat kala kedo ya ka rukam trekam ba penne pensa jong ka IHCL ka ba kenthop ka jinga shimbenta ha ka earth check certified program na du usnam arjar pra bat ka taj madikeri resort and spa kabala tei ha kajaka kla ba shispa prapo akar kabala pendankam tangken diat ka jaka baro ki jingtei bat ki jing pentrekam on board bait renti kat kum ki kendon ka IHDCL Raj branch ki ba batha bade ban board renti ki kendon jong ka jingshna pen wandor ka jingshngan jingbha bat ka jingne kala benrap ru bakani ka project kan ngai kat kum ka Forest Conservation Amendment Act araja arpulai water bodies guidelines arja arpulai bat ki kindon jong Meghalaya State Pollution Control Board da ka babu hakmat ikila jinga dai ki saudong saukun ka jingte lakam ya ka jing Punjab bo ka jing penduna ya ka jing penmi jakhlia bat ka jing khmi benya halur ka jing penne pensa ka banne hakabaya dei bat ka maryang